Narumpayu Neoskum, ke channel ng Daki Padba, Kabriyo Nyotar. Uway ubri uba sa po Arsenal Karta, uba na Govindapuram, Kozhikode District, jang ka Kerala. Wala penkut no ika mensim jang u, hadim bala posted ka video, bala sya ring mau hapok ka bots, hakawi ka kentay ka bala, ken no bau ni ubri, ula pendai, ya ka dok jang u, bat ka, dakaba ule kanang. Uni ubri bala tipur teng kum udipak yu, la shem bau la pasi haka yeng ka ba usa, haka step jang ka khat pratrik jang ni benai. Ki pulit kilo ongru bah kapor kembah nyo baje men step kila lek ki bah yeng hasem jong u ban sho ya ka jingkhang jong ka kamera jong u ban kersiu thia yu tambah hadin bo klem ai ka juba kila pen prano ya ka jingkhang hakabala shem baulas din how to live pasi kiba don jinga dai berudipak kila ong ba mau udai ubat trei hakawai ka karkhana pen mi jan badru ula lech sha kunur haka khandir tarik na kabenta ka kam badru hakani ka ju kasngi kawi ka kanthai coloring video dakaba kanno ro bawla taba klam akor yaka kani ka bru kaba long ru kum ka influencer kala bu ru yakani ka video haki social media account jongka kiba pen i ba uyeng marhajan jongka hapok ka boss kaba khap ngi abriu bha kani ka video kala por bha hakbala don ru ki lakmut kibala depej yakani ka video badru kile i bha ru yakador jong dipak kakmi baru kupa jong dipak kilaong ba uklem bam shu la arsngi hadin ba post that kani ka video laong ru ba dipak lajur bha kata ka jingsha penjak buram jong u badru ba uklem le yak ek babakla tambala por kani ka video da ka ba kala kata bhai u la simrai ru ba nu jor sha mentri ramba bandawa yakahok kani ka influencer hadin pat kala delete no yakani ka video haka balap pen mi pan dakawai ke video banya daya ka dakabaka ongru ba kala sedang banding video hadin bola tebaya ka daka jing temu ke batsniu berhadin bola yo i ya ka jing sharing video jong u kumta ula pet bat hier no nakani ka boss nakaleng ki pulit kila penlong ya ka jing tok ki dalor kani